Haka sengi perkut ia kata masa Sening Spring Fest Arhajar Arpsau Hamadan Sening haka sin sejan jong kateo balala lala ban sakhi ia kaphu kaping jong ka program nalor kiwe ki jingpen bernya de kinongwai bet kinongshan I kongresil rupme ibide iwe ne kinongwai ba pokman jong jela ilawan poi ban penjongshit ia ki hajar ngut ki pajba nanta usam lawan ba kongset lambat kiwe lawan ru banai mensim dai kong Magdalene Sokmi Maulong ibide MDC kathany nanta ba Jason Sokmi Maulong ibide MLA barim kathany lambat kiwe ki pokman haka jingpen ilekai ia ka lucky draw ki nongjob hakane ka lucky draw kim syam lawan hakane sengi balapan ilekai kumta ki board pne chenong jong chenong Sening proper a kila pentip ba ki number ki bala yo ya ka khosnam ki kanthop yo number iwe pra iwe san haka kerdan ka bandeng kong number arsau san nyo haka kerdan ka par number line not iwe lai haka kerdan ka balai but kiwe ki clemon sim ki kanthop ya ki consolation prize number iwe not pranot line not nyo pra iwe ar san riu arsau san khandai iwe riu lai iwe not riu iwe riu sau nyo khandai nyo ar lai san khandai but iwe riu nyo lai ki nong peniat kila pentip ro ba ki bayo ya kini ki khosnam ki bedai na kini ki ticket number kinwan sim ya ki khosnam jengki da ka phone shwa how number nyo not san lai nyo pra khandai nyo lai halane shwa ar psau tarik April arjar psau da ka ba ki bayo ya kini ki ticket number kin ra ru da ki ticket original ban pentikna Okay, let's hear it guys one more time.